Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Ki dkhot ka Khasi Students Union KSU South East Central Circle bad ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Ri War Circle ki la shim ïa ka sienjam ban pynthikna halor ka jingshngaiñ jong ki nongleit nongwan da kaba leit ban pynïeng ïa ki Radium Retro Reflective Tape RRRT ha shilynter ka surok na Laitlyngkot sha Mawlieh ha ka 16 tarik Nailar 2025. Hadien ba na ka liang ka sorkar jylla bad ka company ba pyntrei ïa ka package 2 jong kane ka projek surok Shillong Dawki kim shym la suidñiew ïa ka jingkyrpad kaba bun sien, kumta kine ki arseng ki la shim ïa kane ka sienjam ban leit pynïeng hi ïa kine ki RRRT ha shilynter jong kane ka surok khnang ban pynkhlaiñ ïa ka jingshai ban lah ban ïohi khnang ban khanglad na ki jingjia accident khamtam ha ka por mynmiet lane ha dum bneng. Kane ka sienjam ba la shim da ka KSU bad ka FKJGP ka la wan long ruh hadien ba na ka liang ka company ka la pulom ban bud ryntih ïa ki kyndon kiba ïadei bad ka jingshngaiñ ha ka leit ka wan ha ka por ba pyntrei ïa kane ka surok. Na ka liang kine ki arseng la bun sien ki la leit ban ïakren bad ki bor ba dei khmih na ka liang ka sorkar bad ka company ba pyntrei ïa kane ka surok, hynrei kane kam shym la poi shano shano ruh. Kumta ki la shim ïa kane ka sienjam na ka bynta ka jingsuk bad ka jingshngaiñ jong ki nongleit nongwan ha ka thaiñ Pynursla Subdivision, ong u Kyrwoh Lyngba u President ka KSU SECC u Basuklang Nongwar bad President ka FKJGP Ri War u Evanfield Khonglam. Kine ki arseng ki la maham ruh ban leh da kaba tyngeh lada ka sorkar bad ka company ba pyntrei ïa kane ka surok ki pulom ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban khmih na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki nongleit nongwan. Hane te la biang. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more.